ko himen ko para bayit hau trai Jesus Christ ki jimpule mintakasngi ki pinkan mau yangi syapanga jimpen chitam bam jikut bat ka jingim bam jikut ke jimpen chitam bam jikut kalong nagabinda ki blang bat jingim bam jikut kalong nagabinda ki lambrot ngi habandon ke jinglong jong ki lambrot kilong ki bashida bakongu basngautu ya ka jimut jongu nongap lambrot bat ki lambrot kilong ki ba ap ya ka hukum nawu nongap lambrot bat kimju tamsne ki blang kilong ki ba kam dakai kimju kongu ki ait kat ba mon ki le kat ba mon bad kimju ap ya ka hukum jongu nangap lamborot bad ki donru ya ka jingya per kat kum ga science ki ong ki don jingya per ha ka number jongi chromosomes ha ka de kat me jokiru kumbangi rungi don ka chromosomes kabamut haga jinglong jongi baroka way kadon ga jingya pair bar hangni ujisu bu hakama jongi artili ki jaka ujisu uong kadon ga jaka ya ki ba kongu kadon ki jaka ya ki bam kongu kadon ga jaka ya ki bale ya ki kam ka ba uble ule batai kadon ga jaka ya ki bam tre ban le ya ka jaka bam tre ya ki kam ka ba uble ule bata haba ujisu uang syapang ka jaka kadiang bat kamon kadon ga jimut ka ba jiliu ba ka ba ngide ban puson ni baro ngidang im hagane ga parte ni ai lendi da ka ba perkat ni baro ngilong gi balait im wat na pade ngi kristan ro ngi perkat namar ba ngi ngai thau jisu ngi light im namar ba ngi don hakaju kasem ngi light im namar ba le kat kum gi ju ki shait ri baro ar jait ki mrat blang ba lambro ba kila setru yaki hakaju kasem ba ki perlahitru yaki nakaju kasem ban lek bam ban ïalam yaki shaki jakaba don ki plang ki wan pairu shaka ju kasep uwe unangap lamborot upeit ya baro arjait kimrat ki plang bat ki lamborot henre kaddu kadwai kaya ke jingya per kawan haki kalom ki yo I baki lamborot kilong ki bakam shida bat kam kongu haga juga dur ngideben sautu minda ya ka jinglong jongga balang ya ka jinglong jonggi kristan ngib ong hana ngi bod ya ujisu ngi kongo ya ujisu ngi nget ya ujisu dei naga binda jongu kris ngi henry ka jingkerli kaba ujisu kerli hangi hato ngila pindap ne ya kaba ula batai ula hikayangi ula hukum yang ibanle nakata ho ka kitab Leviticus ka kran binia hangi hagano ka dur ngilaban penjana ya ka jingim jongi hagano ka dur ngilaban ka jingang nur jongo bale ka jingmur jongo bale ka jingkwa jongo bale kalong ngilong ki pait ki bakuid banlong ki bakuid kumba ulong utrai uble jongi ulong bakuid ni haben pinbait ya ka jingya de jongi bat ki parabriu ni devan ni ladang ni long ki briu balong perkat tang ki kam shimet kalem patiao kindia terus apa ke jingim jongi vai lese minda hakane ka por minda bon ki briu ki kran shapang individualism ki kran shapang ki kam shimet bat ki ka jingim shimet bat ki kran shapang ki inga sem jongi shimet bat bon sin kadon ka jimma yang kata ka Jingpyrkhat jong ka jinglong shimet individuality namar bale
Buon ki ba im haka jingim shimet perkat ya ke jingkwa shimet perkat ya ke jingdon kam shimet kidang kelalong kum ki blang ki kelalong kum ki blang namar haka taga jimma jonka modernism kane kalong kawai ke jimma kaba kawan shangi but ke individualism perkat tang ya ki kam shimet ke jingdon kam shimet kimju yo ya ki beriu saudong jongki kimju yo ya ka jingdon kam jongki beriu ki leben kat bamon ki pinbiang na dong shadong kalam kusiar khato kata ka jingkwa shimet kadam leben ye ki marjan marpa ne ye ki baduk batoy ne ki beriu ki badon kam shisha ye ka jingi jongi ngimju don kamensiam ban page away nagataga daw buon ki beriu ki kwan yala de kata ke jingkwan yala de kalong persha ya ke jingkudu bale ke jingkwan yala de ka khanglat buon ki beriu banyo mad ya ke jingidu jisu lese u jisu u pinbiang u way u beriu lese u kalalong u barispa badu perkat ngatreshimet ngalakamai bat ngalate ya ki ying ngadon pun ki jingdon kam jonga tenga pinbiang ye ki jingdon kam jonga henry utau beriu klet ban sautu bale u bele ula pinrius pa yawu kenapa undup don gamensiam ban le isene undup don gamensiam ban pay saudom jongu ban yo I mano badon kam ye ki jingarap jongu lese u bele ula pinrius pa yawu Dakaba kemilindi uni urispa ulong uba keluid mensiam banyarap iki beriu saudong pinban habau kelalong urispa ulate eka kinro saudong jong ki ing ula pinbiang na dong shadong bad habau ula stang ban roy rispa ula stang ban ngop hakikam auria kababun jai namaru perkat ngabun pisa kane ke Jingpyrkhat kawanra ayu hake jingim jongu sautu minda sautu tang haba ujisu unwan ban bishar ya kibayim bat kibayab ha ka por kadu minda kalong kata ka por kala jande ya ka jingwan ba ar jongu jisu bar ha kata ka por bishar ya bar ki brio ki bela set ya ki skor ya ki kemat ya ki sindur bat ki bela te ya ka kti nakaban yarap ya ki wei nakaban peit isne ya ki wei nakaban id ya ki wei nakaban long ki ba keloid mensiam ha kata ka por kin keli kotrai ngim shimla yo I yame pi wan badu pidon pipang pidon ha patot pimdon jai pisliang pitengan kumnongin yo I lada ngimmi nakata ka jinglong individuality kumnong ilaban yo I yaki buryu saudong jongi lada ngim tre ban bret le yalade ba yakitaki jingkwa yalade but stang ban mi shabar le jingo iki beriu badon kam kae ke jingdon kam jong ka balang hoi ngalong rispa henry omdon bawan pan yanga lese kini ki beriu kiong khoi ken omdon bawan pan yanga lada king jindala wan pan yanga ngan jindala ai badu jisu ong ngaladon hakama jombi ngadon hasiliang jombi ngadon hakiying marjan jombi henry pim shimlawan pe Pim shimlawan peit kumno pin yoi. Te uong ngambat yoi. Nginum laban yoi ko men ko para namar ujisu udon saudong jongi. Ujisu udon hakabalang jongi. Ujisu udon hakibalang snong jongi. Ujisu udon hakiying jongi marjan jongi. Ujisu udon hakayo kahat jongi. Lada ngam leit ban peit nganum yoi. Lada ngam yoi ngam laban le isine. Ladangam le isne nganum yo ya kabaneng namar ka ap ya kum kini ki beriu ya ka jimpin chitam bam chiko henre tang ki bakroi bandon ka jinglong ki
ki lamborot pa kloi ban leit wat ya ki ba don kam ya ki ba isne ya ki ba yarab ya ki ba id ya ki ba kloi ban ya suk kloi bat ki nong shun jong ki kin sakalalong ki lamborot pagin duai ha kana ki yukerish bakui pagin yo ya kata ka bor ban long ki ba lai lui na ka jingkwan ya la de na ka jingpe shime ban long ki ba peit ya ki wei peit lem ya ki wei snow lem ya ki wei jisu ba id karku kardo yangi bangindup stang ban long ki lamborot ban ya ki blang bangindup stang ban yo i yame ha ki himmen ki parajongi bangindup yo jingkuin kaba utrai uble ulabu hapojongi bangindup long ki ba kuin kumba utrai uble ulong ubakui enyaro ya utrai Jesus Christ Junam la junam. Amen.